Ketika sokar MDE setangkan ukun menaik lakut ke term ke jongka, pihak bantu akses lengkot si jongka performance ke jongka. Pi kalau don ka jing community habakan ika sokar kawan nadu kasing te beniko bakan don ka jing kala. But daily baka failure le ni ka jing bamla jongka party congress abakala sinchar hashwa ya kani bunti kisnem. Baki pai ba kelas sore ban aila yakin ki party mo ki basin sharunta nek basungsi ikalong ba ngimi i bakin don kita ki ngala ban ha ka tin no we kita ki achievement lani ka jing mentoy ka jing mi lani ka jing ngan bo ki kintin mo ka ba le sikani ka sarkar ka wanra ka jing mentoy nam ta ka jala ka jing ring ipun ban la ringis nadu ko snem aja khapra ke kishibon la ki pai sha ki jing dawa ki jing tungkho mo bat kita ki kendon an la ringi pai sha ka ILP la ringi pai sha ka ni ke jing pen kriya e ka them tor la ringi pai ki pon ki ba ngi i ke limi ta ki jing ki re kam don ka solution te ka jing i ke junga ke MDA hi ha ka jing pet ke jing kmi ke jing bishar bania ka ba ngila banong abang analyze ya ka rukom trikam te kadon ka wei ka jingla ka ki pa ta kalong ban pen thami ki pa pa ki don ka to ka ki pen thami ki la ban pen thami ha ki papon ki khap te ngang ong ye ki MDA ngim de shu ban ka meg halet moktek alliance ka di ka master of deceivers alliance ka pomot ki pa ki la ban pen thami ki pa pa te kata ka bang ngang ro bi la ringi phai ka chpa ngi i ka jing ya ka khai do yung to mo kani ka khai do yung to ka don ken na do ki por ki pa mo shangi community ba ha kani ka sarkar kan dunala ni kan pendo yang ni ka jing khai do yung ndai ka shir khai pen bang dai ha kani ka sarkar pala mi pen ban sa kata ka nomenclature ka ba ki penon kam kata ka high level ka ba ki bri ki mark e kani ka high level te kat kum ka jing so tho i bai kani ka high level ka bot ki don ki bri ki beran ki benta ki bhajrong ki ba tip kumno ka kata ka transaction ka je ya ka je khai do yung to ka bai don ringkat ki to ki bri ki don benta ka to kam khai do yung to te ringi phai sa ka jing jong ki noi kai la ringi phai sa ka power sector la ringi phai khat sa ngi phai bat ka e pat ka ba ki won ra ngim i pat pa kan don shisha kata ka jing thumu ko ba hok ni phai sa ka rep ni hang ni ru te ngim la ban pen rem ni ki nong rep banong ba ki nong rep kim ong ya ka kam rep ka ka kam ki ong ni shurep lamar ba kam dan jing mentoy kam dan jimi na tar ki shurep tam ni im shurep tang badang sa kata ka kam ndri kam dei pa ka ba pan krishan ya ka jing ka juki te ki ni ki long ki e ki bengila pan i apa ni kren ru ya ka shong suk shong shngan pi mentangi i ya ka shong suk shong shngan ka don ka jing stier ka jing ki priyo ki ni ki si ka don ka jing bam shngan ngi i ya ka jing jelai ka jing jelai ju ki kam to kam them mo ki ba wanra ya ka jing sira ka jing ka jing khat ki priyo ka jing jot ju ki khon sama tingi mi ba kan don ka no ka ta ka jing mi ka ba ba hakini ki saban ko ta ka sansem hapo ka jing sancha ju ni ka sarkar ka pemanta Kawai ni ki tor claim jongka MDA government kalong ba ketika sarkar kemen kongdu kabakan not pen ya penbis na ya upur sambat ka asam telesim siap pila krenteng gitu ka ika kejung inyo ki ba ka ni ka assessment fi ka ni aga banim kong kumangalong ngim ko abang ngin kani ka jing shana ka jing na mar ngim ko abakan penwet lani bakan ai kata ka mo kata ka khubor ka bangi perlong politics ya ka lani shim ko usan perthai lani kata ka pol ka kala ya snap ndai dit tak hadin dang i ka to ka jing ya soy to ka MU mo te bat hang tu ni i ke ya kata ka jing kerki ka jong kani ka soka pi kamot ba tang namar ba pinot banle ya ka pakiwi kemle ba pin ong ba ka di kata ka jing job ka jupi pi na ba nong kumta pina pan pen sung rim bari mla pan pendep hadin santos nem te pima ban sung namar ba kini ki ha ka santos nem kemle e ni dei tam ngi banu ri hapat ha to kani ka pen mentoy ne mi pi bali kani ka pen mi ya ka jing yakhi persha mo namar ba ki don kita ki jinge keren baka kani ka sokar kono bakan don kata ka give and take te kala shulong no tang kata ka jing pen pau bakan don kata ka jinge ai ka jinge shim mar kliang ne kum baka pau kam don
Larki ki shimba ki jaka ki baka asam ka kam trai kilong ki baka sorkar asam ka ai keliangi te kalong ka papakala ban ai keliang pad ini. Namar ngapet hadin banga wan siapa mai kali mo ban ya kendo gitu ki trai snang tu. Ka sorkar ka thok u deputy chief minister thok wong bangi ngidu ita ipung do khai batang arpoja square feet ka bangi yo galum jiktat. Kalum jiktat ka di ka jongi hi. Ka bar penthot te day hadin baki ki lech ka yin ka shri baka sio ban tet briubian ban pan pai kam dei ka jing ai ka joki te kum kini ki wan ra ya kata ka jing artatin ka bakrau ya ka jing kam ka joki ba kalong ka jing job tingi shiso ba kam phela ka dei ban chimpor sakat tu ka ni ban pentikna ban ngama bang nyimla ban pun hun le si spa kam don hang ni hata ka jing du ko jing yisu fu ma ke bla slam ta ba kam dei ban long ka ni ka dur ka pamenta ka Kani ka second phase ni gon kalabu ka second phase ya kani ka berotong kham tang ki ka second phase ki di jaga ke ba ema kum kalang pi ka block 1 block 2 mo ki jaga ke ba long controversial ma pi ikunu bat ko kai thai ba ka gon kan le aro ki kunu kan proceed ki ni ki ka second phase pi nga tharai ka jingle jo ka sarkar hakaba ka klem da kentup lang ya ki kli no sinchar mo les ki hima ken kamtip ya ka jinglong ju pur sam nimla balen ba ka hima no spung la job kis ya ka sarkar sam te kala di lupa ka jing bakala pi pat ka jing let ban jingo haki por min mi kini ka wan ra ya ka jing subas ni te namar kata la ka sarkar hi ka kwa lani ka dor ka jingmut ka ba khoi kamde ban jam kerke ya ka second phase namangi i hang to ba kelas dang shibon ki jing pen pau persya pik ba hakani ngaso ba kwa ban karpat la kalong ye ki reushibat la ne la kalong ye ki nongelam seng san perthai ba kimdei ban yaro ye go sarkar tan mar ba ka byang ye ki shimat pi ina ban perkhat ba ka ek bale kalong ya ka upur usam hi ha ka jala ro koi te laranga nga shusno ba kala byang nga shimet nga no ba kani ka jingle jo ka sarkar kalong ka byang ka ba ba nga snap jaro nganum om iye laga bahan na laga siu lara nga soba ka pengal dia tenring am di ban putron sing ye ka jingle so kana maka pen mompat ye kiwi ki jaga ki ba wan ra ye jingdo no ka jingyam bre tenga shusno ba ka sokar ye ka second phase kam de bale kerke ban nga iba le se kala ban mi ka jing ye ki ka jur lara ka sokar ka le kerke ye ka second phase ni ka win ki issue ka ba kluk ngam daga digi ka issue kini kan mo ni ka government ka ambakan bu no daga education commission bakan buang ni kini ki jing ya dalang fi ki try ki halu kan nu kan ni ka education commission kala ba jika man buang ni ki jing ya kham tam ju ki ni ka le sikan pe nu ya ki jing e jong ki school ba kam da ta pi ngam tip la ka por kan dang sha ne ya kini ka sarkar bakan wengi kita ki jing e ngai ba ka sarkar kala thia Thai hakini ki sansnem duna te ngamte phadu kanu kata ka sarkar ka don ka jing thumu ko ba khoi ka ba hop nama ka jing khi jing ne kai kam dei tang manta ndu bana show collection ka di ka jing khi ka ba pani ba khani ka jing persang jo ko sarkar kam dei ka jing thumu ba nong ban wenge ka jing e hre ka dei tang namar ban pe ba ka di ka por election kala jang tengin on ra no ye ka ni ka commission But ngimla ban len ba ka education hi po meghala ka la kle ki jie ki bobon setap. Nakadao ba ki sarkar ba hashwa but what kani ka sarkar ka kam shim ya ka education kom ka priority. La rakin de general shim ka education kom ka priority kila day nado ka sinin kom ban pen step ban onra ya ka policy. Klem ka policy kom no ngina ban penbe yegini gijinge te namar ta ka daw ki pon le se ki mo ki ba pen kha ye ka jinge ha ke bide bat ka tra puli puthi ha ka jala ka ju te ngam I ba ka ta ka commission ka ba ki ken pu mata ka la ban weni ki ta ki jinge namar ka por kam don show satang ka to ka ni banai phinyo ban sin sha tang shu de ka por election phin namla show te bat kan de ka suk ru tang ha po ki khniat banai bangin wen ye ki ta ki jinge te ka bron kam ka long gi don kam ban ra ya ka policy ka bashan baling baka policy kan address yakini ki jinge ki bubun bar kanum long ko bolong mata
ni la kulmars ki pai ba ki ba pe ki ken hon no kai ki pe ki tekani por khoi kami na mar ba ka sarkar kam shim bi education ko ka priority la ni ka mat ka kong san ha ki program bi jaka mene flak kan spang ka song san mo ba ni ken mau ro po assembly phila raise by issue jaka SNLC ba ki ban khot jaka jing ya karen ka dialogue minta ba ka SNLC ka response mo ka ika ka rating ka jing issue no ka jing wan ka SNLC ba ka sa Pi hakabai dei bat kani hot kumu emeli ngala keren agi tu por lei ka jing keren ka jang ngala keren bam dei bang ini keren tang ya ka kumno ban pli kalenti mo ya kini ki seng king ater bat na shet penon kam ini ka kentien ba ngim don kam ban hongi ki bekenon surrender Henry ki should give up arms ka bomot ki should sang ya no ka jing ki ka jing umsnam Henry kiwan ban ki ba ta kalenti ka bajai jai la ka kata kamin sim ban ki nam ta ka jai bariu ka don kam kata ka dika wi ka ba kren ban la kren po assembly ro ban kunu ba ka sarkar kan pli ke la finti bakan poisha mi chu ka jing kren te ha bang i ba ka don ka ba kum gani te le se ka balapan pau ro ban ka leng joka senge Chelsea ki lapan pau kan no sien mo ba ki kwa ba kan don kata ka jing kren ro ka sarkar hina ka por kam shimla pensang tengangen ba la da ka don hi kata ka jing ya smutho bat kam don kono ka jing kren ka ban bu jing ye ka sarkar jila le ni wari ka sarkar India namarang ni emla panong ban kren ba sarkar jila ka sarkar India ka de ka wi ka ba kong san bahang ni ka stakeholder ka ba mla klem ka jing minjur jo ka sarkar India le se ni kren namar ka ni la de ka ban outfit mo te ngatrai ka don hi ka jing kren bangin i ba kini ki samla ka jing ken one pai pa sila ka jong kari se banai pa de ka jing shakri kari ha ka wi ko daka ba ino e ta ka jing umsna baran gi iba kan ka sarkar MDA mo akiba bun ki project ki scheme pendroi ha ka jala ka bun hi ka de ka loan component mo ka ki shimram na shaba pi ka bu jing man em ya ka jala jungi kan ka jing shimram pa de sa la ka long ka MCL ne la long ki surok ne yikini ki infrastructure pi nga kan mau de ki ka to kan islam khendia ngla kren ni kani ha ba ka sarkar ka lapan bana bakla yo ka scheme ka ba khat lai spa klor tam mo nagam ta ka power sector te hang tu ngam pu ka jing kli ngim de ban kemen to ho ya ka ta ka khat lai spa klor tam lani ka la ban no ka 6000 lai 1000 klor hab ngi tip ba kili ki dei ka loan ka ba ka sarkar ka ji ka shin te ka jing kli ka ba nga bo kalong manu ban si ba ban pen ko te lada ngi shu kemen ban i baga sarkar ka shin mi kalon ban ngim i pat baga sarkar ji kala persang hakabidi bat ka revenue generation jo state ngitip ba ka revenue generation jo state ka tlot adu kata hadin barkhang yu do yong li kalakta jul ba te kai ka susi kalon ba kani ka sarkar ka bangi ka jaka ba kan plate jimut kumdo ban lawi kini ki jinge ki bakhang kanam bakata ka revenue kan one shaka state kan poi shaka states exchequer kila shu sungu hun ban shu shim beta nagaram dan marka tarang ngit ba kan don ka jing kan bu ya kanu nu ka sarkar haki ka sarkar ka ban wan haki snem ban haka jinge den rei ka e ka bangi net balada ka don hi pat kata ka sunshar ka khalar ka bakho kan don hi kita kishin ju ka jingkramen kumno ban pan khlanya ka platan ka ju sarkar kumno ban yele ban pen khoi ikiram kisha ban pintikna ba ka revenue generation jong kani ka sarkar jala kalong ka baklan nangta yidi ban la ro ban set iki clear mo kita ki gauges revenue gauges ki ba don haka jala ju ki ba bon serta nangta ka ru kom penun kam ka allocation of fund kadai bi haka financial management lada ngiyo ya ka sarkar ka ba tibet haka financial management bat ka bam alat yaki kambam sap again kharoi nidon ka jingkarmen ba la le se ban kinti ke jala ka ji dai la ka ya ka ni ka dur ba kan ka sarkan ka jingma ba kan bo ya ka jala mi khale ha ka jinge te kumra om nemo ga snang ba ka ajan ka election ni iba edeng ya pe election aja ka phra ba aja phra ka political dynamic a change mo ni iba ka mi ka central congress ka ba
ketika major player ka ala selection ta reduce to nothing nantangi iru ka jimito pipila mi ka BPP kaiga reading kaiga jing UP nam ta kandek selection ka campaign lana ka jing performance ki party ha ka kan lo kumno sarai Pi ka kini election ka pemerintahan ngan ong pi ka la bo yo pai ba bo bon ha ka jing kumar jimun te bat kumbagalong hi haswa bagan mi ke VPP kadon kas jing so kutla jing ki pai ba but ke ke bangala ban so thu kalong ki ba bon ki pai ba ha bang ye kundu sim sineng kila don kor kom prakhat ba le si kila ban numlek wat ban exercise ka franchise ka juki ban ban table tun de din ke jimi jing ka BPP ka long ka jing kermen bahang ni ki don be tang R player kita kiseng ki ba shane ha ka bor pisa but ka VPP lani tangga BPP kumbagalong da ka balet ki pai ba ban shu penshai ban pensutu om da ka por pisa ti hangni ki pai ba ki yo ya kata ka option lani ka alternative mo ka choice ka ba ki ken ji te bat kumbagalong da ka don hi shuru miseneng ga jing ka hapring pai ba ki pai mat shakani ka kompar khat thamai shakani ka jing pensutu ji bangi don kam ban yo ya ka sinshar ka kharar ka ba khoi namar ki lei i batling ba ka jing key step jong kani ka technology ha ka media mo ka social media kani ko lai rap ki pa ba man la ka singi ki i ya ki jingja mo ki jingja ki ba pin ear pin smi pin du jing kermen ni kalawi te gede ka ta ka ba plong ki pa ba ken pai khma banwa ke kala kumno bangin lai na kani ka jing ding ka bi ishir khai nam ta kalawi jong ki khon ki kiti ban I bakani ka diga scene ka banin kong ngalai le ki election ngalai job ar scene ko emily job likely ki election mangani ru mo ngala shurem salit kum tu la ringe khen kam dei hi kata ka jingkan ta ki job pai ba mon isu thu ba kani ka diga election ka ban compare ha ka ba ki pai ba ki la campaign chatai ya ka banwan ka jingma namar ba ki la smuthu let's say kumba ong aktian mo ke bangi jong las nang men yeteng ko sil manda ye kita ke jinge te kan don ke jinge ka ba khaw haka ba di bat ki bat kan election how lus na ma kulai hadu kan ka anti incumbency kan rekam na harga state ni ni ki ba ki chong kemujulong kemunsuan ngala jukran ba data ha meghalaya ba kam jidon ka anti incumbency tenri mentahi lada ka ne hi kata ka jingso ba lada namari ka jingso thu jugi pa ba ngin sai ide hadu wa kulai tan rikum ba kalau mata ngi osmo pinamar ka don khindiat ka ta ka jingso artatien jugi babon balang namar ngi ongi ki khasi ngi keren gumni hande adi for election ngi le biang schedule I don ida jingso artatien tele se ngi I hawa kulai tan rikum ba kalau mata ka jingso ju babon balang hi kalong ba yakini hi ki party khamtami gini ki party ki badan haka sinshar ka khara ki ba sinshar manta ki pagba ka chabangya ni sotho ki pagba ki manju hor bade ka congress ru ka don ke che kren tamalung ondang ila ya tai ki pagba ki sotho hi ba ka congress ka feel ya ka meghalaya ladam di ba ka feel ka congress kanu mi alat ka MPP ban so tin re kham tam ye ki ni ki ba sinshar hakani ka soka ka ba mata Nagaland ki pagba warla da phila ban I ke jing prashang jong kini ki badon ki party ki bahe ban sedang ban ya T-pop iwe ka banga sotra kolong ka banga ya keren ki reumadan ki rupai ba ki ong yanu kin penbe ngitip te bagi don langa ka sorka ka UDP ka ma te ban keno tang ya ka NPP mo bat kini ki kin ma ban keno mar ki trelang hadu menta pi ki trelang hadu menta te de mar kata kadau nga tharai upai ba ula kham kiu ka bor so tho te henry hadu kanu so tho de ka result hawa pulai ka ban batai sha ni ba ngi ba gila mi ko ba u emani mo u ba siana be onya le nang na po nang konvensi ba kran ko jing kar ru ba na ke pring emani ba ki kan persa wa di kita ke ba ya spa te khinda pila pa so analyze ka nang kura me fin pi ngang anong yu ngalai le election na du sedang ngai le be klen bisa ngaya be da kata kalenti ngaya be da ka jing peso tho ki pai ba te bat hakni ka kentiru nganya hi da kata kalenti mentali hakani ka perthai mo ka kham hiran ka perthai ka bijinja ngila kham jinja su kalenti habangiya tenrei kanum dan da ka wi pa kalenti ka banganya
tingin ni kendo ya kita ki perlok ki banon election ni laki wan da kata ka bor pisah ko mulai keren lut boro-boro ko baka sawa ha constituency Rena kalian ka chunga hingan let ki pai ba kumbaga julet ki pai ba ki tip ke nongrim ka ba ngang jeng te ngangit ba ki pai ba jo kono krem ki ken so tho kum no banai ka rai pastar ka joki te siapa pun kot ni kenika simpan le silang ba kenika media ka ika ba pika an karpa sikot ba kum kenika situation ba kam tam ya kenika por ka bastang samban do bangi la push ke election pi ni ni siang tagi pai ba jang jelai berapa ni let menta keleng banong gi pai ba ni wan siki pai ba om bantu ya ka download ka joki hendai bani khun ni ka bor berkhat ka bor so tho jukran slam ni ki kintian man shwa ba pakari jing kan shngan kan im ka jam kan klan ka di bitang ka jing start ji pai ba ha ka bi ba ka jing je na khmat tengah sudah tang ban kentu iki pai ba kum ni lingkot e ban karpa iki pai ba sngoba da ka ba snore wat numle kai ba le sting ya kan election apply namar la ngimla banonra ya ke jingkala house nem apply ngamar tatien ba jalan megala jing kan sakala no kam mafia state aka ba kita ki ju ki bri ki bapak ya ka borsincha ken babu ya ka spa jangari dah kenu linti. Ti nomor kata na kuai ki pai pakin perenkam hok ya ka jimut khat bubli lo ai ki. Om begini ya tanda kajing so bi ni ka so bi ni ken pendon kam ya kajing start. Ka banga jukren na ka por ha ka baje di kenu mikma. Bata ka ba berkhat thamai. Balarangi ni jet menta. Ni jet ya ka lawai ka ba kumno nam ta ki khon ki ti. Banam ta kari ba jamre. Nila depan ya nanti san post ne klem ka jing yu i jingai klem ka jing pet jingai kumnung i ma anta ni ki ba ima ka ka pateng ka pamta tela da mangi rungi ya mal abiang klem ka ta ka jing pet jingai ya ka ta ka lai pho ka sa post ne ki khon ki ti jing ken ma ya ka apot sap sin ka ba kham shir khai ma ne ka bangi i ma anta te den mar ka ta ka da ni ngi ri ka vision ba ni kwa ro ba ki pa ba kin prashang ya ka VPP mo kin nomye pet yo to bru bla pau bompat pau dari pet ya ka BPP kum ka party la de pikwa ba ka leadership ka party kan ya shakman harankat ki agenda ki babana ta ka ri ba ka jamre Chris buan kan Lesh bon ba po